Kumsi benta haswa ke election jong ke Lok Sabha na ke Shillong parliamentary seat bat ke Tura parliamentary seat akas ngibaa ke kenhun jong ke United Democratic Party UDP ke lakmat ya ke jingja kaum kait hadin baki nong yalam bahakmat jong ke neka parti Hari Bhoi district kila arai ban mino na ke parti bat ban pengkut ya ke jingja day bat ke neka parti rulom balarim tam hapo ke jelah. Ha ke jingkren uba dan bok kimdet presiden rangba ke UDP Ribhoi District Unit ula pentip pai baki nong yalam bahakmat jang ke UDP Ribhoi District Unit kentup mau lembat kato kanengut kidikot kila mino na ke UDP hapo ke jing yalam presiden ba dan bok kimdet na lor mau unong yalam ke Central Body Youth Wing bat ke Women Wing kila arai ban mino na ke UDP nadu ke arpo tarik ulber ajar posau mulai turu ba kinong yalam bahakmat jong ke UDP Ribhoi District kila yasoy ban mino na ke UDP kila don kumbalai puwe ngut kidkhat kibala mino na ke UDP kumulasi wan fi barok tonang kong ngapan pau ya kajing dokumen sultanat bani kenduk nak liang jong pi ki lat patai kubor mo nak liang jong ka press media bidon lang hang ni rengkat lang bat kini ki para nong kitkam ki nong tre jong ka parti UDP ki bahap apo jong ka Ribhoi district ki jong ni bat kumju ru ki bolong ru ki nong kitkam ki bidon lang rengkat hang ni nak liang jong ka district UDP Ribhoi district bat ru jong ka Central Body jong ka UDP jong ka state Meghalaya jong ni ti nganam jar kerteng wi barok marba kan simpor yang ni mo ti hangroi hangni kidon nak liang jong ka kidon la ke wings nalor jong ke rangba ngidon jago women's wing ro ngidon hangni kinong kitkam ke bakman nang tangidon ro kinong kitkam nang kaliang jong ka youth wing ro kidon lang hangni bat kini kinong tray kidai kinong tray kibadan haga district bat kumju ro kibadage kinong kitkam kinong tray jong ka youth UDP kibana ge jang ka Central Body ru de ani kumju tinggi don hang ne ke ban pan pau hakmat jong ki parlok prajor ke paranong sinong bi jong ka dong ka thang Ribhoi bat kumju ru jong ka kasi jeng tiam Meghalaya brokoi ya ke ka jing thmu bat ke ka sinjam ke bana ka liang jongi kum ki paranong kitkam kinong tre jong ka parti UDP hapo jong ka Ribhoi district kentup lang bat kinong kitkam jong ka Central Body jong ka UDP hagaba ngila shim ya karai ya kaba ngin data mangila shim kara bangin resign no andre ngila ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jong ka parti UDP hagaba ngila don lang ka kerteng jong kinong kitkam bat ka designation ka post baki ban hapo jong ka parti hakini kisnem ki por ki balalek ti ngi kwa ban pensyai hang ni nginam buri ya ke jing shisha ni kren kumagalong ni kuat ban lek ki habashit witip lang bat kamdei ban long bangi ngisi mengene garai ka rai ke kelung kena hande ngila shi mengene garai da bangi perkat sani bah ngila ya kren ngila ya kendu ngila discuss hadin bangi la ya kren la kendu la kren la ya shim ya garai da ke wei ke jemut ba ki kitu ki bala seudei ban mi no na ka parti UDP tingila ya sain lang hang ni tangkinong kitkam ki ba keman ngamong kinong Christian kenda kinong Christian gidon ladai kan kata kemut kalan ketak susu dari tang kinong kitkam ge bakmat jong ke parti hapo jong ka youth wing women's wing ban agaliang juga rangba hapo jong ke Ribhoi district bat kumjur ke bade jong ka state ke bahap ke bade nang ni hapo Ribhoi tinggal sim ke negara bangila resign no ke bomut ba ke jing dei jing bat ka parti UDP kala kut nadu mentakasi di kata kelong bangi kuat ban pensengau hakmat jeng di pajbak babun lang ba jong kan galat thai khbor lang ba jeng pigi press media ngim don gono gadau basimet ne ke jedi bat ki paran kitkam lah ke jedi bat ke district ne ha ke jedi bat ke state UDP kinong kitkam ge ba khmat jeng ke parti ngim don gono ke pangilong offended yanon ne kam don gono kata ke jeng seu persya mo ke bagi ong ngia sultanat ngi buram keliang iwe ngia trei bha ngi lep ha ya ke kam mangi yaki bat maki yang iru tandai kani kalong ka sinjam ke mangisim namar dak bengi perkhat nak mentah kalau we jong kani ka dong ka thain ka ri ba ka jaj ban riu ka chingi kumno bengi la ban trei ban ya don benta nak mentah ki ba khamha ki bonra nak mentah ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kani ka dong ka thain jong ka ri ba ka jaj ban riu chingi de halor kita ki dau
Coba ngila shim ke ne ka rai rang ba ha ka bangila ka kia kut jimut lang ba ngila sign lang ba ngila mi no na ka parti UDP naduk mentang sengi ha ka debat ke ne ka parti UDP ngem don i issue